Nga la pynpaw ïa ki jingeh baroh. Bad ha kaba kut phi ong hooid kaba dei. Phi kular ruh ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta kane ka jingkyrpad jong ngi. Hynrei haduh mynta la lai bnai kynthih ngim pat ïoh jubab ei ei ruh em. Aïu ko Bah Piansim, ka jingphah noh jong phi ïa ngi ki 23 tylli ki shnong na Mawshynrut sha Rambrai kam dei ka jingbakla jong ngi paidbah. Ka dei ka jingbakla jong phi. Ka jingkam jong phi ha ka report ba phi pynmih ha bnai July, ha bnai August, ba la rah noh ïa kine ki 23 tylli ki shnong da ka jingïador ryngkat bad ki riew rangbah jong ki 23 tylli ki shnong. Kane ka jingkam jong phi ka long ka jingkam kaba lamler. Kata ka dei ka jingïohi jong ngi paidbah. Dei na kata ka daw kane ka jingleh jong phi ka dei tang ka jingleh politics. Ngim kwah ïa ki lai tylli ki polling station ban ïa pharia maw ma phi ki politician. Dei na kata ka daw ngi kwah ïa ka jubab kaba shai kumba phi la kular ïa ngi ba phi leh na ka bynta kaba bha tam kaei ka sienjam ba phi la leh na ka bynta ka jingkyrpad jong ngi. Haduh mynta ngim pat ïoh, ngim pat ïoh jubab ei ei ruh em. Ko Bah Piansim, hashwa ba ki paidbah jong ki 23 tylli ki shnong kin poi ha phyllaw jong ka office treikam jong phi, ngi kwah shuwa ïa ka jubab kaba shai. Kaei ka sienjam ba phi la leh naduh ka por kaba ngi la wan ban kyrpad markhmat ïa phi ha ka jingïadei bad ka jingrah noh ïa ngi na Mawshynrut sha Rambrai? Haduh mynta ngim pat ïoh jubab, ngi kwah ïa ka jubab kaba shai na phi. Nangta kaba ar, ko Bah Piansim, Bah Pynïaid Sing Syiem iba dei i Syiem ba don burom jong ngi. Ka 9 tarik ka dei ka kam bam banse na ka bynta ki paidbah jong ki 23 tylli ki shnong. Ngi la long ready ryngkat ki paidbah ban leit ïakynduh ïa phi naduh ka 9 tarik jong bnai November. Hashwa ban poi kata ka bynta, khnang ba phi nang ban pynkhreh, kam pher la phi eh kat u mawklang. Na ka liang jong ngi ngi kloi ban ïakynduh ïa phi lada ngim ïoh ïa ka jubab hapoh u 9 tarik. Dei na kata ka daw lada ngim wan ban ïakynduh ïa phi, phin hap ban pynbiang ïa ngi ka bam, phin hap ban pynbiang ïa ngi ki jaka thiah. Lada phim lah ban ai ha ngi ïa ka jingkwah jong ngi kumba ngi la ap khmih mynta la lai bnai. Te dei na kata ka daw ko ki nongïalam ba don burom jong ngi, ha ka jingshisha ngi la jied ïa phi na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka jingeh jong ngi paidbah. Hynrei mynta phi ai ïa kane ka bynta kaba ngi la mad na ki paidbah jong ki 23 tylli ki shnong. Haduh la wai eh, lada na ka liang jong ngi ngim ïoh ïa ka jubab kaba shai, katno sngi ngin sah ha council ngim tip. Tang ba i Bah Pian Syiem uba dei u chairman jong ka selection committee bad i Bah Pynïaid Sing Syiem uba dei u Syiem ba don burom jong ngi, lada jia ei ei ïa ki briew jong ngi, kin hap ban kit khlieh. Kata ka dei ka rai kaba thikna na ka liang jong ngi.